Kublay ipik perlok ba sa pay ka video ka channel jonga mantangat pani ipik ka kasio ka mga site perun kampan snai kicing ruai jonga namar bon perlok jonga kisai kelibar keyboard yuk perun kampan snai kicing ruai dan ni sinatra dengan pani ipik menta ka keyboard jonga kadai ka batat tam na pren ki batat tangba kadai ka keyboard ka balala pat ban sna kumba katu katne lane malu mala low quality ay dengan pani ipik ka function jonga ne keyboard bat kata kadai ke Casio CTX 9000 pi ngapni phim ta pai hang ne ngidon boot bun ki option ngidon ban connect sa USB lan pen drive ngidon hang ne ki volume ban plug sa subong ngipon kam stage yang mane ngin pon kam plug nang ne left right ngidon une phone pada bangin connect ya ka track ka bangin ladap sna nang ne bangin transfer siya ka phone direct mdan kam komputer mdan kam mixer mdan kam tang na kane direct siya mobile jongpi mic in kane pa pin plug yo mouthpiece pa pin ruai ne pin kran kidan artli ki mode talk mode but song mode pila pan ai activate ita ki mode hang ne pin mic volume uba pila pan penhe perit yo mic jongpi audio in pila pan tem ne connect no ki device pin tem jing ruai ne keyboard hang ne dan pedal to expression une pat te jong light mo one plug light tem tangan pun ip ka kam ka bala man tre dak kane ka keyboard hang ne nge download par khot kisur nadu kisur Indian western par khot ngiolot bat ke drum ro kum ju ngio larang kwa ki drum jong ki ri pareng ngila ban yo ine kene jong pareng kwa jong Indian style pade hang ne phin yo lut jong ki Indian style ro but sur but ki drum tabla don don shushu hang nek Indian style de kiwero Latin don lo then nang ta kisur padeng don piano tari i piano akordeon bass brass pipe piano organ gitar hani kabat tenat palat kawai ga don punya modulation no bah sonto ta man ada kali ta pio aku mutaro hakane modulation pag neu pitch bend no pitch bend kamot habangi knot sejurang udah modulation pade kalau ngontor ya hang ne pila ban snatrak tang ba mangi bom dan komputer ngem dan mixer le se kala ban miss ki timing hang ne hang tai lani le se ka drum ka jam ka sawa palat ki parts ki duna palat lane gitar ka duna palat ka volume ki bass le sa ka he palat na mableng don mixer hang ne tangba ngidon ukwan tais pan adjust ta hang ne ngidon ngila pan edit nang ne ki bodam par khoi andre kan kam sunat susu la pion ka mixer la don ka komputer teman ta pade hang ne phila pan snatrak da ka ba multi ki ong ka multi track recording
multi-track recording kamot ba P select hi ya ki no kino kiba mapi pisong tara. Sebelum tapi kuat record suai ka drum. Kumtu hadin wan ka bass, wan ka mal nang ta pedeng ngidon pedeta ka recording ka balong da preset style kibla dan pahange. Dengin pen iya pi mo. Hang ne pin yo i unjai ki style. Pilawan record iPad tak bass kumto ang to pada pilala leka ba piman plat pat kanwan ba ka bass nang to sa join pat kiai ko ba jan bass data biang bhagan ni keyboard te pitane ka video ngasna kamdei ka paid promotion lane sponsor manore mano hanre kadai ka tiar kabanga penon kami kabanga thiet hi ban penon kam ya kijing don kam junga ka man puar te war song thu bakla yo piong bakadon ka sponsor na nenang tai re kam ka sponsor re ngasushna ya kane ka video tang banirap dia kitu ki parlok jonga kiba kwa ban tip ba ka ai ka keyboard kabanga penon kam ban shna ya kijing roi junga paman kasni dengan track atu pilas ngtu la repikwa detail susu sa comments yang po comments box te bangan sa shna hagai ka benta ba pikwa ante te ko blesi bon ngin ya kendo pat hakwai ka video sa share sa subscribe sa ban kersan lam kena bangan yo susu ban penmi kini ki video kulesi bon